poetry Khasi kaba kyrteng U Mot Pharan. Aïom ki por nang ïaid tyllun, sha ka mynnor ngi ïaid kylla, ban wad la u spah jingtip ba bun, ha ki dulir ban ym bakla. Uwei na ki mot pharan ngi don, ha dohnud ïaw duh bad ïaw mynsiem, ban im ka kyrteng ha pharan ki kyllon, kum khlawait ka ri la snam ka syiang. Na ïing ki patan ka met ki pajut, lada phet na u pulit ka jingim u kuli, hap kohnguh kum ki mraw ba la kyllut. Na i mei kiba ïeit sha nongwei ki thylli, ban lait ka kuna ki la ïap kum riewshlur, ha ka thma ki ïaleh mynsiem bad ka snam, sha ka ri ummat mynmiet bad ki khlur, jingim ba sangsot hap trei lut ïa ki kam. Kumno ba ngin klet ïa u mot bad ka nam, la ha rieh ne haba paw ki phlei la ka snam. Namar jong ngi ne namar kiwei, shisien ki riewshlur mynta ruh ki dei. Ban pyndon burom la ngim kynmaw, ka khana la pateng kan ïai paw. Ha ki longdien kan nang ïai im, ka mynsiem ïeit ri ba ngin ïashim. Khublei shibun.